pynkylla sha ka phareng. Ki hap ban wad ki lad ki lynti bad lyngba kata ka artificial intelligence ki la pynkylla phareng ïa ka jingkren ka jong u Lat mardor. Kaba mut haba u kren ma u ha ka Hindi ngi sngewthuh ha ka phareng. Kata ka dei ka jingjop ka jong kane ka party kaba ngi la seng bad ka jingjop ka jong ngi ïa ka nongrim. Ngin ym shah namar ngim dei ban klet ba wat kata ka jingïaid ban ïoh ïa la ka jong ka jylla ka dei kaba la sdang namar ka jingpyrshang jong ka sorkar Assam ban pynlong ïa ka ktien Assamese ka ktien thoh ka ktien tar. Ynda la ïaid, ynda ki paidbah ki la ïohi ïa kata ka jingïeng ka jong ngi hapoh Assembly, ïa ka jingdon ka jong ngi ha ka liang pyrshah, ïa ka jingrah ka jong ngi ki mat kiba bun, ka la pynshlur ïa ki paidbah na kylleng ka ri ban kyrpad ïa ngi, ban tynrong ha ngi ïa ki jingeh kiba bun. Ki la wan ki jingkyrpad na ki nongtrei Home Guard, ki la wan ki jingkyrpad na ki nongtrei SSA, ki la wan ki jingkyrpad na ki nongrep, na ki briew kiba shong sha ki thaiñ khappud, ki la wan ki jingkyrpad wat na ki para Garo na Garo Hills, kiba la ong ban kren lem ïa shibun ki mat hapoh Assembly. Ma ngi ruh khlem da kyntait ngi la shim ïa kita ki mat kiba bun, ngi la rah bad ngi la kren hapoh Assembly. Ngi la mih sha surok la ka long ïa ka reservation policy, ngi la mih surok la ka long ïa ka Lokayukta, bad ngim dei ka seng kaba shu mih tang ha ka por election. Bad lada ym don Assembly ngi leit kylleng kylleng ban pynshai ïa ki paidbah. O, katba ki dang ïohi ïa ngi, ym don ba pynthut ïa ngi ha kine ki ar snem haba ngi leit ban pynshai paidbah ïa ka nongrim jong ka party. Ym don, ym don uba peit ïa ngi namar ki ong eh kine ïa kine katno ki lah ban shai. Hynrei mynta da la jan ka election kumne, da la mih ka election, ynda la sdang ïalap election, u paidbah jong ngi u la mih shakhmat ban ai jingkyrshan, ban sngap ïa kata ka jingkhot ka jong ngi. U la mih kumne kein kumba mih mynta. Kane ka la pynkhih ïa kine kiwei ki party. Bad ki ong kumno? O, kine ki nongkyrshan prah, kine kiba leit sngap meeting prah, ki dei tang kiba shu leh shongshit suda. Hato phi kiba wan ha kane ka por, nga kwah ban kylli ïa phi, phi kiba wan ha kane ka por kaba mynta, phi wan da ka jingshongshit? Phi wan da ka jingshongshit? Nga ong ba ki nongkyrshan jong ka Voice of the People Party ki khlem wan sha ki jingïalang ba ki shongshit ba ki ïoh kiad ei. Ki khlem wan sha ka jingïalang ba ki shongshit ba ki ïoh bam ei. Ki khlem wan sha ka jingïalang ba ki shongshit ba ki ïoh bai kali, em. Ki wan namar kata ka jingkmen kaba shlei, kaba mih na ka dohnud jong ka jaitbynriew, ba sa shisien ki dang ïohi ïa ka jingkyrmen na ka bynta ka jaitbynriew. Kata ka dei ka jingrhem mynsiem jong ki paidbah kiba shongshit, kiba kmen ban poi sha ki jingïalang jong ka Voice of the People Party. Kane ka jingrhem mynsiem ka mih na ka jingshlei jong ka dohnud, ka jingshlei kata ka jingkmen kaba mih na ka dohnud jong ka jaitbynriew. Dei namar kata ka daw, khlem pisa, khlem bai kali, khlem shuki, u paidbah u ïeng ban sngap ïa ka pynshai jong ngi ki nongïalam ha kylleng ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Mynne nga wan hapoh Maweit. Dang step ngi la dei ban sdang ïa ka jingïalang, ngi la poi 10 duna shapoh Maweit ba ngi la ïoh ban pynlong ïa ka jingïalang. Ki paidbah ki la mih bad kumba ka long mynta, kat shaba leit ki paidbah ki ai ka jingkyrshan. Ynda u paidbah u la sdang ban mih, katba u paidbah um pat mih, khyndiat bnai, kine ki nongïalam jong ngi, kine ki nongïalam jong kiwei ki seng saiñ pyrthei ki la shu bun kam ha kaba peit YouTube. Ki la shu bun kam ha kaba peit YouTube. Imat ki la kham pynlut por ha kaban pule comments ha ka jaka ban pynkhreh lane ban trei kam. Ka jingpule comments ka jong ki ka long ba ki i ba katba mih kita ki khubor, une uta u nong comments lane u paidbah u shu ong beit ha u prah, ha u prah. Ngin kyrshan noh ïa u prah. Kaei kaba ngi ïohsngew haba ki kren meeting? Oh, haba ki mih sha ki meeting ki ong, oh, lada ïaleh election ha social media te la jop beit u prah kein. Hynrei ynda la mih pat ma ngi mynta sha madan, ynda la mih u paidbah, sdang rung sa ma ki pat ha social media. Sdang bun nia pat hapoh ki YouTube. Sdang bun nia ha ki YouTube channel ko ki paidbah. Ka Voice of the People Party ka leit sha u paidbah ryngkat kine ki mat. Ban ïakhun ïa kata ka thma pyrshah ïa ka bamsap, ban ïakhun pyrshah ïa ka jingduk, ban ïakhun pyrshah ïa ka jingleh shiliang khmat. Nangta ban ong ba ka politics ka jong ngi kam dei ka politics pynbieit pynthame paidbah, ka politics pynhiar kput ïa u paidbah, eh. Ngi ka Voice of the People Party ngim kwah ba ïa ka spah kaba U Blei u la kyrkhu. Ngim kwah ba ïa ka spah kaba U Blei u la kyrkhu ïa kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi ba kan leit tang ha kawei ka longïing ko ki paidbah ba ïeit jong nga. Ngim kwah ba ïa ka spah kaba U Blei u la kyrkhu ïa kane ka ri Khasi ba ïeit jong ngi ba kan leit tang ha kawei ka longïing. Balei ngi ong kumta? Namar ngi tip ba don ki longïing ha ka ri Khasi kiba lah ban thied ïa kawei na ki kyntoit jong ka shnong Nongstoiñ. Ki lah ban thied ïa ka Pyndengrei baroh kawei, lane ki lah ban thied ïa ka Nongpyndeng baroh kawei. O ki paidbah ba ïeit, hynrei don shibun pat ki longïing ki bym don pisa ban thied tang i lyngkhot khyndew ban shna ïing shna sem. Ngim kwah ïa kaba kum kata ka jinglong jingman ha kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. O ka long kaba sngewpang met haba ki briew na bar jong ka jylla, na bar jong ka ri India ki wan sha kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. La ka long na America, la ka long na Israel, la ka long na Japan, la ka long na Singapore. Haba ki wan sha kane ka ri ka jong ngi, ki peit ïa bieit, ki peit bynnud ïa kane ka ri ha ryngkat ka jinglyngngoh. Balei ki duk kumne? Balei ki duk? Lada ngin jin da la ïoh ma ngi kum ïa kane ka ri, ri ha ka pyrthei kaba lah ban tam ïa ngi. Ka ri Israel ka dei ka ri kaba kham rit ïa ka jylla Meghalaya.